Ki umjer ha u phlang dang step ki phyrnai, nga ruh na ïing jlang nga leit wad mawlynnai. Na u phlang ba jyrngam ka rong noh ka sngi, kum ki keiñ ngan ngam sha kawei pat ka ri. Ki shiah la ki thar ha lynti kaba jngai, ngan jah na ïing jar bad slem ngan wan phai. Ka dohnud ruh kan pang haba marwei ha jngai, ki ummat kiba long ki long mawlynnai. Mait shaphrang. Mait shaphrang. Mait shaphrang. Ka Central Executive Committee jong ka Khasi Students Union ryngkat bad ka KSU Mawlai Circle bad ka KSU NEHU Unit, ha ka 18 tarik u Nohprah 2025 ka la plie ïa u mat jong u Mynlung Soso Tham ha khmat ka Central Library ha NEHU Shillong. Kane ka long ban kynmaw burom ïa u ha ka lyngkhuh snem sngi ïap kaba 85. Ïa une u mat la plie da u Bah Samuel B Jyrwa, uba dei u Chairman ka North East Students Organisation, NESO, ryngkat ka jingïadon lang u President ka KSU u Bah Lambok Starwell Marngar, kiba ha ïing jong u Mynlung Soso Tham, ki nonghikai bad ki dkhot ka KSU. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Samuel B Jyrwa u la pynpaw ba ki poem u Soso Tham ki dei kiba kyrsiew thiah ïa ka jaitbynriew bad kiba dang don ka jingïadei bad ngi haduh kine ki sngi kiba mynta. U la ong ba aïu ngin leh na ka bynta ka ri. U Bah Lambok Starwell Marngar u la maham ïa ki samla ban ym im tang ïa lade. U la pynkynmaw ïa ka jingkren jong u Soso Tham ba lada ki kheiñ sting ïa ka jingwan rung jong ki briew ba nabar, kin sa long tang ki nongtong um ne ki nongthoh dieng jongno re jongno. U Bah R S Tham, uba dei uba ha ïing jong u Mynlung Soso Tham, u la kyntu ïa ki Khasi ban kular ban ym klet ïa la ka jong ka ktien, namar ka ktien ka dei ka nam bad ka kyrteng jong ka jaitbynriew. Ha kawei pat ka liang u Dr. Marbhador M Khymdeit u la pynshai ba ka jingthoh Ka Sngi Barim u Hynñiewtrep ka thmu ban kyntiew ïa ka mynsiem ki longshuwa khnang ba ki longdien kin ym shah rong ha ka rongphong ka pyrthei. Bad ngi kum ki riew paidbah haba ngi pule, ngi leit ha skul mynshuwa, ngi pule shaphang ki poem jong u Mynlung Soso Tham. Teng teng ha ki por ngi dang leit skul ngim da sngewthuh eh ka mut aïu. Ngi shu pule, da dei por exam ngi thoh. Teng teng ngim da pynleit jingmut eh kiei kita ki jingmut jong ki jingthoh ki kyntien jong u. Hynrei ynda ngi la kham heh, ynda ngi la kham san, ki kyntien jong u ki la sdang wan ban shong dur, ban shong subai hapoh ki jingmut ki jingpyrkhat jong ngi. Khamtam lei lei kiba dei ki scholar ha Khasi department, bad kumjuh ruh khamtam kum ïa ngi kiba don ha ki seng bapher bapher. Naduh ki por mynshuwa haba don ki jingïaleh, ki don ki jingïakhun, teng teng ngi duh mynsiem. Hynrei haba ngi ïohi ki jingthoh jong u Mynlung Soso Tham, ka ai mynsiem ïa ngi ba ngim dei ban sangeh, ngim dei ban tieng, ngim dei ban rieh, hynrei ngin mih shakhmat ban ïeng ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kine ki kyntien jong u Mynlung Soso Tham ha ki plakat, ha ki kynroh, ngin ïohi kylleng kylleng ba ka long ka jingai mynsiem, ka jingkyrsiew thiah, bad ki kyntien ki jong u ruh ki long ka jingbuh jingkylli ïa ngi iwei pa iwei. Nga ïohi ha kane ka jingthoh hangne ba don kaba ong, ngi im ha kiwei pat ki sngi, aïu ngin leh na bynta ka ri. Ka dei ka jingkylli kaba khia haduh katta katta ïa ngi shimet shimet. Ba ngi im hangne ha sla pyrthei, aïu ngin leh na bynta ka ri. Hooid, ïa lade shimet ngi lah ban biang, hynrei kaei ka jingnoh synñiang, u synñiang u bynhei aïu ba ngin la noh, ba ngin lah ban noh na bynta ka jingshong shngaiñ jong ka ri ka jong ngi ha ka pateng kaba mynta, bad kumjuh ruh ka jingshong shngaiñ ïa ka ri jong ngi ha ki pateng kiban wan. U Mynlung Soso Tham lyngba ki jingthoh ki jong u, lyngba ki poetry ki jong u, ngi ba u long briew ba u ïohi jngai. La kha ïa u ha ka spah snem kaba 19, u khlad ha ka spah snem kaba 20, bad ngi mynta ha u spah snem ba 21. Ngi dang ïakren shaphang ki jingthoh jong u kiba pyni ba ki dang long relevant haduh kane ka sngi ba mynta, haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Ki dang ïai don jingmut, ki dang ïai kit jingmut kita ki jingthoh jong u haduh kane ka khyllipmat ba mynta. Bad nga ngeit ba nangne shadien ruh, ki sngi ban wan, ki snem ban wan, ki jingthoh jong u ki dang kit jingmut namar balei, u long u briew ba ïohi jngai ïa kiei kiei baroh khoit. President Rangbah mynne jong ka seng la kren shaphang ki aiñ kiban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. La ka long ka ILP, la ka long kata ka MRSSA kaba la rai da ka sorkar ban pyntreikam, hynrei haduh mynta ym pat pyntreikam. Ka jingong jong u Suthaim ka long ba ka lyer ban im namar ka ri sa shisien pat u beh ha ngi. Ka lyer ba kan im ka ri ka kynmaw ka la beh ha u snem 1979, ha u snem 1987, ha ki snem 90 ter ter. Bad nga sngew ba ka jinglynga, ka jingpisa mynsiem jong ki samla, jong u paid ka bri, Hynñiewtrep hi baroh kawei, halor ka jinglong jingman, nga sngew ba ka donkam hapoh ka jingïalam radbah jong ka seng ba ka lyer sa shisien pat kan beh ha kane ka ri ka jong ngi, khnang ban sar ïa kine ki jingeh, ki jingwit, ki jingtynjuh kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi ïai kynduh na kawei ka por sha kawei pat. U Soso Tham ha ki poetry jong u, u kren ruh ba ngin long kum u sympylleng. U sympylleng uba mih haba don kano kano ka jingeh ha ka ri jong ngi. Ki kyntien ki jong u ki pynpaw ba u sympylleng u mih haba don ka jingdum, haba don ka jingeh, bad kum ki briew, kum ka jaitbynriew ngin long kum uta u sympylleng, bad kum ka seng ruh ka la ïai long u sympylleng naduh ki por ba mynshuwa bad haduh na ki khyllipmat, bad ngi kan dang ïai long kum u sympylleng uban mih shakhmat ban ïaleh ïa kita ki jingeh, ban ai kata ka jingshai, ban mih kum u sympylleng, ban long kata ka jingkyrmen ba kum ka jaitbynriew ngi dang don hapdeng ka jingkyrmen ïa ka lawei ka ban wan. Ki jingrwai mynne la rwai shaphang u khlur. Nga sngew ban kyntu ïa ka seng, la long kum u khlur ba la lam lynti ïa ka jaitbynriew, bad nga ngeit ynda ïai long u khlur ban lam lynti ïa ka jaitbynriew, ban thaba ka jingshai na bynta ka jaitbynriew, wat hapdeng ki jingeh, ki jingtynjuh, ba kum ka article ba lai jong ka jingkular jong ka seng ka long ba ngin ïaid, ngin trei, ngin ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Bad nga ngeit ba kum ka jaitbynriew bad kum ka seng hi baroh kawei ngin long kum uta u khlur ban lam lynti, ban pyni lynti, ban ïeng, ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sngewthuh ka jingïaid lynti, khamtam ki shna treikam bapher bapher jong ka KSU ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Sa tang khyndiat taïew ngi hap ban jam noh sha uwei pat u snem ba thymmai. Hynrei ka jingïakhun jong ka KSU nangne shakhmat ruh kan ïai bteng halor ki issue bapher bapher. Ki jingma ki ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka pynkynmaw ba u Mawlong Soso Tham la dep maham lypa ïa ka jaitbynriew jong ngi ba ngin sa long ki nongthoh um bad ki nongthoh dieng juno juno. Ki don ruh kiba ong ba balei u Mawlong Soso Tham u kren ïa kita, u kren jam na. Hynrei nga shim pat ba kita ki kyntien ki dei kyntien ban kyrsiew sha ki khun samla, sha ki doh ki snam jong ka Bri Hynñiewtrep ba dei ngim dei ban shim sting bad ban kheiñ sting sha ka jinglong jingman. Ma ki bor ba na shabar ki ap beit kmang kumno pynjot ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka dei ka tyrpeng, ka dei ka sangti jong ki khun samla ba kin tei thymmai bad khamtam ba kin ïeng ha kata ka nongrim ban ïakhun pyrshah ïa ki bor ba shabar, ban pynleh pynsah ïa ki riti ki sur, ka ktien ka thylliej, khamtam ka jinglong ba kyrpang jong ka ri ka jaitbynriew kawei. Para ri ki para dkhot, kylli sa ki don ban ong shai kita ki issue, balei ki issue ka ju sngap jar halor ki issue bapher bapher. Nga shu kren ka dei kawei. Teng teng la jur palat ki bun ki jingïakhih ki ong kine kin khynnah pynkulmar shnong. Lada sngap ki ong shai ki jah. Hynrei tang kawei ka long ka mynsiem bad ka snam jong ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka nang rhem ha uwei pa uwei u khun dap shynrang jong ka Bri Hynñiewtrep. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ban pynsngew bad ban kren na ka por sha ka por halor kita ki mat kiba ka seng ka la buh ha khmat jong ka sorkar. Lada phi kren shaphang kata ka jingshong shngaiñ ki aiñ ki kanun kiban ïada ka jaitbynriew. Lada phi kren shaphang kata ka ILP, ngim tip kaei kaba la jia. haba ka sorkar naduh u snem 2019 ka la pass ka resolution ha ïing dorbar thaw aiñ da ki 60 ngut kita ki nongmihkhmat jong u paidbah. Bad ïa kata kajuh ka resolution la phah sorkar India, hynrei haduh mynta ngim pat shym la i ki dak ki shin la ka sorkar India kan treikam ne em. Ka don ruh sa kawei ka aiñ, ngan ïa kren ka por ka por, kata ka MRSA, SA, kaba la long aiñ naduh u snem 2016. Ïa kane kajuh ka aiñ ruh ka sorkar ngim tip ka leh aïu. Haba ngi kylli ki ong ka buh ïa kane kajuh ka aiñ ruh ka sorkar India ka buh bad jingkylli. Hynrei tang kawei, ka sorkar ka lah ban leh kino ki kam ba kyllaiñ, ki pynartatien, hynrei ki samla jong ka jaitbynriew kin ïa long ka aiñ ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki dang don kiba kren teng teng ka ong ki kam bad ba KSU ka pynbuk, ka buh ka jingïakhih. Ki don ba kynthoh ba KSU ka leh tang ki kam biang. Hynrei ba ngi kyrtiang dien pat naduh ba la suit la shor ïa ka KSU na u snem 1978 ter ter haduh ne khyllipmat, ka dei ki jingïakhih jong ka KSU ba sa shngaiñ haduh kane ruh. Nga dang kynmaw ka sngi lyngkhuh sngi ïap jong Bah Bul, haba nga ïakynduh ki don ba ong ka KSU ka ju leh ki kam biang. Nga ong tang kane kawei, ha khmat jong ka sorkar ba kita ki kam ba KSU ka leh ki long biang. Sa na bynta ban shngaiñ jong ka jaitbynriew kan dei ka aiñ kaba khlaiñ tam. Para ri ki para dkhot, ngi kynmaw, ngi ïalum bad ngi sakhi ïa kane ka sngi kaba ngin pynïeng ïa u mot jong u Sotham ha kane ka skulbah NEHU. Ka jingkylli ka buh ka long, hato ngi dang lah mo ban sei sa katto katne ngut ne shibun kita ki Sotham jong ka jaitbynriew kawei? Ki bun ba nang la stad ha kane ka juk, nga sa wan ong teng teng ki long khongpong kata ka rukom pyrkhat pyrdaiñ. Mawlong Sotham ym tang 600 ha ka jingthoh poetry, hynrei nga sa wan ong u la noh synñiang tang 600 ïa ka ktien Khasi. Ka dei ka nuksa ïa ngi uwei pa uwei kum ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep. Phi don ha kano kano ka bynta kaba U Blei u la ibit ïa phi ban buh ïa phi ha kata ka jaka, pyndonkam hok ïa kata ka sap ka phong ba U Blei kyrkhu ïa phi ban long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew ban noh synñiang lyngba ka sap ka talent kaba phi don. Kyntang ïa wai, nga sa wan ong ha ka jingïaid lynti bapher bapher, kaba ngi ïoh ïa ka ban pynsngew ïa bun bah ki mat. Ka jingïakhun ka don beit tang kawei. Wat ki ïeng samla, ka dei ban tur na ka ding bad na ka snam, ki poi tang ki briew u sur sha kliar lum jong ka nam. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem!